Kariam Jainsam, kedai kawai kariam keba ki kentai khasi ki peronkam, haba kilat ya kinu ki kam kejam. Lakalong haki jaka sakri blai, haka kawai dawai ki jelang pajba, bat wat haba kilat tray office ru kumjo. Namar kedai kariam kebada ya keburam, bat kalong reniang jong ki kentai. Wat la hangi khasi, nginyo kor ya ke Jainsam. Henry kani kariam tanra jong ki khasi, kalasa nyoben. Haba kawai kelong kami khasi, ikong trailin lingdo. Ilasa keren tomat namar bay lariam ke Jainsam. Habai lalet sakajin sa khot sobha hak Delhi Golf Club kat hadu ba insya beru hakinong tray jong kanika club kani kalong kami kedai ke betray hayeng jong ka Dr. Nivedita Borthakur lapalat siposnam Henry hak arsan trek mentau benai wait khot ke Delhi Golf Club ula khot sobha banet bamja ya kanika trayeng bat ikong Thailand lingdo Henry Maria Poi hak club ki arngot ki breu kilawan mi bat kilabtha ikong Thailand bakadai ban mi no namar omsha ekinong trayeng man song hakani ke jaka bat kini ki breu kila kenno ba idai nakajai ban reu Nepali kani kalong kami khasi kadai ru kabala julet teng sapo London Arab bat ki wei de kiri bat kariam bait de ke Jainsam Henry tang hari la jongpan la sa nyoban ya kani kariam उधर में जाके 10 मिनट 15 मिनट बैठ के टेबल में तो आदमी हमारा पीछे से आके हमको बोला आपका ड्रेस ऐसा अच्छा नहीं लगा ऐसे नेपाली का ड्रेस का माफिक लगा आपको यहाँ में बैठने नहीं सकेगा आप बाहर में चला जाओ टेबल से छोड़ दो तो हम लोग उठा टेबल से तो हमारा मैडम उनका साथ में बात किया था तो हम चुपचाप बाहर में निकाल के हमारा मन बहुत खराब लगे हम कुछ बोलने नहीं सीखता तो हम बाहर में निकल गया उन लोग का साथ में निकाल के आया बाहर में इतना साल हम बाहर में घूम करके आया लंदन घूमा अबू धाबी दुबई लंदन का बाहर लंदन सारे लंदन में घूम करके कभी ऐसे नहीं हुआ खाली ये दिल्ली में हुआ halor kani ke benta kabati CTV kelayo banyakran ni kilong kami khasi hapo kani ke jela nadu kinong ilam jong ka state mahila congress committee kong job len shela kong pelsi snaitang president ke BJP state mahila morcha nangta ke UDP women's wing kinong ilam sang balang kan thob ya KSU girls wing bat ke HYC girls wing ki bahak jingkran jong ki kilapan rem ya ki breu ki binyo ben ya ke Jainsam dak ka jingsngo dom la ka jukapor namar ba kum ikong lingdo ilong ibe ibreu bashlor bat ilong ibreu ibam le rai ban phong da ka rem la jong ban le shinu ka jakaru bat ngasong ban ong hang ne ba kalong ka ke ka basngo klem rai ban ba ikong lindo ban cha khot kerteng bat ban pen klem rai hakata ka golf club badon Delhi ngasong ban ong ru ba balai ka Jainsam kamdei ka wei na ki jingriam apo India kasari ka don kalungi ka don ki Jainsam ki don ki ba per apo India kamdei tang kasari baki la ban ong baka de ka jingriam India te ka Jainsam ru ka de ka wei na ka jingriam apo India te balai ken ba ipong ka Jainsam ban shabe na kataka club hado ban ong ba she looks like a maid and kataru hana Nepali maid baliki ken po hado kata atai kata ka Jainsam jungi katnis nem try doni iwe balik po Delhi balik po ka club ki pong ka Jain la jong ki pong ka Jainsam la jong balikim shabe balikim shakren ben yang kata kapor balai menta ki shakren ben shabe sundon nang tanah po club ki balong ni ki bajaba penong kajing ngosi ya kajai bandri juni kalong kajing ngi pek ki lek kumni shabar ki kanu kajing iben jongki kini khasi jungi ngangan oi phi ngaselut i kong lingdo ilong i bashlur mdei tang ba ilong bashlur tang ba e ya kajai bandri la jong iso sarong ban point kata Jainsam ban pen i ba i iwan nakari kata baki khot ka khasi ka Jaintia Garo Hills kata de Meghalaya ke iso sarong ba pen i ya ka Jainsam ba ipong ba impong de ke salwar ne ka riam khla jait Henry ipong de ka traditional
dress jong I kata kade ka jensam but ida late ru mde tang hapo India ida late ru shabari hapo hari la jong ru ipong beda ka jensam haba pilai I ngatarai hak la kila pen I kot kubor kila shon hakot kubor kila pen I ru ki TV mentaba kala aja kano pitarai kamde syuk kamde ka lapoi kata kapor ba ningkong do ki khang shai ka dok masih matangim long syuk ban kila ong ba lakai ka kau slaughter mo kumbaki ong tidak ki khang ye kata kau slaughter tengin bam dok masih kumno tekani kala pen I syai ba mentah kani ka bor ka ba don mentah ka ba penya I kari India la I kumba kila sedang ban khang no ba pim de syuk ban pong da ka jain jong pi ba pingwan shanisha ka ri sha ki state jungi handai pi de ban pong no de ki jain salwar ni sari te pila ban kawai ke banga kwa ban pen pau shi pai ba para dok para senam ke bangi don kam ngalong bangin so sarong ya kariam lejang kum baka jai I nga susi le se gi don gi nong song chinong ha Delhi gi ban pat tip ya kariam jungi ha andra ingin so sarong ba ikong lendok lada isyabe ru na kata jaka andra ba isyabe na marba ipong gi kiriam ki ba penjak buram ya gajat bendel jungi andra ngi so sarong ba isyapit po na ba ipong ya kariam jungi ba ni dei ban ai men sim shu ya ki khun samla jungi ya ki paradok prasnan jungi ki paralong ki me jungi ba nangi syakmat kan long kan nuksa yangi bangi dei ban so sarong ela ka jong kariam langi lej hangno nginom klep no ya ka ela ka jong ka jansam aliang langi lej ha Delhi ha Kolkata ha Bombay ne shakiwe pat kiri jong ka perthai ngi dei ban penmelian ela de bangin phong jeng kersha aliang khnang bagi breu ha po kari jungi ri India jungi kintip ya ka kerteng jong ka jeng kersha aliang ha ngayaro I kong lenda ide shisha ka long kami iba slur bat iba ela ka jong riam kata ila ban ten shisha namar balai kumba la tho akut kubar be ila litrei bat ki we pat ki jat ben reu ko bengi jukat I dekhar mo ila trei shi posnem bat ki rai haba ilet buat ki try shei ka long ipenon kam ya ka jan kersha liang kata ka de jing so sarong hendai ki babon haba kila sa bat ki wepat lada ki sa bat ki pareng kila rem no kum pareng de ki sa bat upan jibi ki rem no kum panjibi de ki sa bat ka Delhi ki rem no kum long Delhi te namar ba kim soya hak shu ban panon kame ka rem la jong hari jingkran ka kongres ya ka BJP kamdan ni eru em bat kata ka jingya dei bat ka jat ben reu bat ka ri bat ka imlang ka salang ka jongi kajing kedau keti ke kongres ya ka BJP ba ka BJP lada kawan ha ka bor sensyar kan sa pensensari kan sa khang ban bam do masi kini baro ki detang ki propaganda ban kumno ban penbiet ya ki pai ba khnang bagin syapting ban krisyan ya ka BJP hendai nga hang ni nga kran ha khabat jongpi rengkat kum ka long kami tang ka breu jong ka parti hari nga keren kum ka breu ka paradok parasnam ba nga deiru na ga jet breu kasi nga deiru ka kristan nga bam do masi man kasngi hayeng jonga ngam simyo ka training la ni ka jing hikai na ka ni ka office trai kam jong ka BJP ba nga numbam syo ka do masi namar ba nga laya so bat ka BJP ngam simyo ka training ba nga kiarno na ka jing kersha arliang namar ba nga laya so bat ka BJP dang hakini ki shibnai kawan ka national president jong ka BJP mahila kadang ong yang anda pawan si Delhi sawara jeng kersha leme karu petanga so sorong bat sawara aku mini ba pa pasam mang internet palat ya kariam jong pi habangi riam ni ki jingriam la jong ngi ihi baka jingpet jong ki breu teng long kapen sngo yang i bangi dei kita ki kariam jungi kadai ke bana syakawai pak kapertai te kalong kata ka identity kalong kata ka tenra jungi hi ka ba bonsen hi ngis sarong te le jarang khat
kum kani ke jingja ke baja ye ikong Thailand lingdo kani ka sien ke bamanta kapen I ya ka jing sadin ya ka jing nyuben khamtam kum yingi ki brio ki ba nas kani ka than shatai lamingi namar bon sien hi ki brio ki badon shari thorma khamtam ki northern India ka bangi yong kimju kham tip shapang jungi kham tam kumangi ki jat banreu khasi namar ngilong ki bakhandiat te lada ngishim ya kum kane ka jingja bakan long le se kata kalat kalenti hakabangin yo ya kakabu ba shubo kum kita kinong ki breu ki badan hangta hapo club kim tip I kong Thailand ba ide itai khasi henre lengba jong kane ka jingja ka bala ja hakane sngi mata kita ki breu badru kita ki nong penyat jong kata ka club lesi kin tip nadu kenek sngi ba karyam khasi karyam tanrai ka dei ke ai bat ha ai ka shlong ka don bat ka ai ka Meghalaya nga ai ya ka mensem ka jing sno lang ha ka ba kane ka jing shem jong ikong Thailand lingdo namar day lengba ka kes ka ba isya mai mo nong kata ka jingja ka ba ja hai kala flash bat kala one hado ka national level ha ka ba ngi ong na banta ka rem khasi ngi sya ya ka ni racial abuse te ngai khublei terpang ye I bat ngada airu ya kata ka jing ya don rakat bat I hakano kuno ka jingsha ka jong I hakaba mangi kungki longkemi khasi ni ya kata ka mensiem ka jing ya trailang ka jing ya don lang ba ka jing ya sha lang bat I hakum ka ne ka jingja ka bal aja ka next ni nakaliang jong ka KSU girl swing I pandam jor halor ba ki batrai hakate ka jaka ka golf club mo ka baki ong ba iwe ilong kami ba tip karteng kumi kong Thailand ila sya pen klemran tang na ka daw ba I phong ya ka jainsam ngidap da ka jing sngo si ba ki beriu ba nabar kumbangi ju ong mo sarong ya la ka jong burom ya jong ki we kinu ki beriu kim don hok ban kan tho ye kinu ki riam lada ude ukhasi ni lada ude udkhar ni lada ude muslim ni habashim ya kani ka kantian ba surang ya la ka jong buram ya jong ki wei ka mut bangim don hok ban kan tho ya kariam jong kinu lada ushan rang ne lada ka kan thai ne kat kum kari tisan shar constitution jong kari India la nyo post ne manta ni la yo ka jing dai lui henrei habayo I kumi gini jing sha ban ben kham tam ye ki briu jong I ki ba na chate lam mi ngi north east mo ki bangi ong ba kinyo ben jaga ba kan tho ba yakariam kham tam ba yangi ki khasi ki kham dei ka sen banung kong henrei ka ni ka dei ka baju long barabor na ka wei ka singi ba kin I ben la ni nyo ben ka jing bu taneng bangi ong ma jing bu taneng pom ba la ya ka por kum ta hi man ta na mar ba mo barok khna samla tang bangi pendan kam om bangin penduk jai lani bangi de aran ban sem ya ka jain sem lani ka jain kerja la jong ha bangi mi ban let man tangi phong gi jeans ki e ma tang ba dang gi let kinu ki balong important ngi sem hi ngi borom ya la ka jong sien bom sem chuti kala ko em ka karteng jong gi kan thai khasi ru namar yangi ki khasi la ithu na kariam jongi kham tam ngi gi kan thai ngi de ban pendon kam ya ka jain sem ya ka jain kerja la dang don hayi ngi de ban jain kerja dang ngi mi shaba ki kinu ki kam ngi de ban phong ngi jain sem em kan ni kam long de ban penduk men sim yang ngi kan ni dei kadang ai men sim shu yang ngi ki thai khasi ba shabar ngi layu I ba kumi we ni long kami la sha pen klemran da ka ba sha be na kata ka jaka ying khawai mo ti ngi haba ngi pet ya kan ni jing ja kadang ai men sim shu yang ngi bang yo I ba ki we ki beriu ki bana shabari ki kan tho ya kariam jongi man ka de kan ni gen ka kan ti ba menta bangin pen I ya ki we ba ka nu ka don kam kariam la jong nga ai jing ro ye kong Thailand ba I dei I we long kami I ba shlur ba man ba I kat kum ka jing yo I jong ha hagi kot khubor ba I dei long kami ba la tre post nem hagi ni ki kam bat man ba I letre im jupen
penduk ya ke jansam kini kalong ke buram om tang ya ka rikasi jongi henry ya kari bagai ban riu jongi barok gawe bai dang pendek pensa ya ke jansam nakalian jungi ke HYC Women's Wing mulai ngi ai ke jing perem ka bajur nak benta kini bat ngi sngo si thang nak benta ka jing kren long ha ka jing kren iben ya ka khamtam e ban long ya ka jai bendu nyau trap tinga kerpat bang kentujur ya ki khasi khamtam long baong no lada kilet hakin nu ki jaka kemdei ban sngo pher tinamar kat kum ka jing shem ka jing sngo long ka jing ye ka jongi ni kong Thailand lingdo what ile chapo kiri foreign country ru ipenan kam ya kajin sem balai ka sngo pher bahapo kari India jungi bangin sem ya kajin sem hatu kam long shu sia kani ka paushai ba kadi kajin sha iben kham tam e yangi ki jai ben riu ban ong no not isi barok we ti bat ngi kentur juru yaki pat jela jong u ka jai ben riu nyu trap ringkat lang baki pai bendu jong ka north east bakim dei ban sngo do mensim ha kanu kariam ka ba maki kiriam ngidan lala ka jong ka hok bangin riam ngi haban riam henrai om kum ki wipat ki jai bendu ki ba katang ka blouse jong ki ru ki phong tang shiteng kpo katu ka penja boram shibun e manu manuru ngim dei ban sngo nong wai halari lejong ngidan ka hok bangin le ngidan ka hok kumnu bangin bam ngidan ka hok kumnu bangin riam ngidan ka hok hai man laki bentang ngidan ka hok bangim dei ben sngo nong wai hari lejong kham tam e ban ong mdei tang apo jila Meghalaya wat hapo kari India hi barok wai nakaliang jungi kum ka seng HYC molai circle ngi ai ka boram ka bakrau na bentai kong Thailand lingdo wat la ka jing shakran ben ke jong iru henrai long imshim na du mensim kham tam ban kentiu long ya ka culture le ne ka takariam ka traditional dress jongi ki khasi ngan ai ke burung ke bakrau na mentai jongi ba ikong tilin lengdo ilong shisha takaru krau ka balapan ya kanuksa om tang hapo jalala jong penukam ya jensem hendai wat shakaleng kiri om komjuru om tang hari India hendai wat shakaleng kiri shaba jong ka pertheiru komju Kajing sha nyoben karyam jensem ki khasi hakikat to katne ki breo jong kata Delhi Golf Club lese kalong ka basngau thamula hadu kata namar ladangi phaidien tang sakasnam arajar khan reu balala ka official music video jong ka national anthem kari kadai ke balarwai da ka kan hon ka bapauna kari lom khasi jentia kata ka serenity choir bat hakani ka video phinla banyu i bakinorwai kan thai baro kiriam da ka jensem te komno gen kita kit khat jong ka Delhi Golf Club kemi tho ye kiriam jensem lese kadai kamat ka bahab ban panram da ki babon hakari India hi baro kawai Jaya Gatha Jana Gana Mangala Dayaka Jaya